Kajing syajid ya upu beliau bakhat saw kum ukpa bakhut. Kam day tang kajing kala haka bor jeng uta ubasong haka khet u Petrus bakhut. Nagabenta ki babuan ki pat runget Katolik keleng ka purthai ki sngow kum kajing sedang jong kajing penbet biang ya kajing im mensim jong ki. Hapo kita yo bu upu beliau bakhat saw umi habal kani jong ka yeng mane ba u Petrus bakhut ban pen itu yalade syaka purthai baro kawe. Kidak jong kajing kala kila sedang ban pau haki babun kiliang. Hapadeng jong kini ki jingkala bapher. Kawai kade ka jingkot ban sngow thu ya ka ikhtiar jinglong Lyngdoh Sohblei. Lyngdoh Sohblei umdei tang unong kenya ya ka mas bakhut, unong sam ya ka met bat ka snam ukris, bat unong ya lam jong ka parish. Lyngdoh ulong ka dur jong ukris. Hapo ka jing ya lam jong po beliau bakhat saw, ka balang ka khot iki Lyngdoh bakin ngam jiliu haka jing koridor jong ka jinglong Lyngdoh jong ki. Haka ni kekenti ngin pet yaki santali ki mat ki ba upo beliau bakhat saw u khot yaki Lyngdoh Sohblei ban pen kala yalade kum ka jing kala jong ka perthai hanrei ka jing wan phai biang sya ka jing shisha ka ba penlong ya ka kerdan Lyngdoh ban pernai kum ukris. Ka baningkong kran haka perthai klem daklat ya ka ding phna. Haka perthai ka balasya pharya da ki jingmut jing perkhat bapun jat. Bat don ru na pedeng jongki ki balasya pentobria da ki buj arsap bakla. Bun ki Lyngdoh haba ki tengku bat kini ki thmei perkhat ki kenran dien no syakendong. Kat ba ki wei pat ki no khongpong ban yasha shala ka jong kaliang. Upu beliau bakhat saw u khot ya baro ki Lyngdoh ban phai dien syaka wei pat ka lenti ka ba kim ka ba lam khmat da ka ding pna. Lyngdoh haka ni kajuk udai ban ya aireng bat ka perthai haki kendon balabu dau Jesu Kris. Udai ban kran klemrit ya ka jing koridor jong ka jing imbreu ka jing khuit kentang jong ka shongkha shongman ka bha jong ka hok naga benta ki baduk bat ban yo ya ka jing mani Blei balat luit. Kani ka de ka kamram ba koridor jong Lyngdoh. U hablong kumunong ap langbrot kumu aktor sinema. Kani ka kamram ka dawa banlong ubreu uba thau tarajur yala ka perkhat perdan. Kadon kam ka jing duai shithem ka jing pusan hala ka mensim khnang ban yo sngow ya ka sur ka ba pasiaw na shalendat kumnu bantur syaka lumpung jo ka perthai ka ba khluit tartar. Shwa ban ya aireng persya ya kini ki thmei perkhat khla Lyngdoh udai ban dem krup hala ki khosew hakjat ka terbanikal. Upu beliau bakhat saw ulapan kenmau da ka baong. Ban but din ya kini jing betha kamdei ka basuk. Ka perthai kayo i ya ka jing jar jongki kum ka bam larkam namar kelam lien ban im haka kiu kau bat ka kentet ka dumok. Na Lyngdoh la khmi denti ba unlong uba shlur ban yengs kem triang klem da pen sngosi neta mat yong ya kiwei henrei umret ban kran ya ka jing shisha da ka mensim ba jai. Banle ya kane kamlong ka basuk kade ka jingkhot ya Lyngdoh ba un yengs kem wat lada ki wei kia persya. Lyngdoh utenrong haterpeng ya ka ding phna wat lada ya la ker saudong da ka perthai ka ba kiu kau. Kane kade ka kam ka ba yalam syaka jing penim. Ka ba ar Lyngdoh udai banlong uba syai kedar haki jingmut jing perkhat ban haki kam. Haka ni ka juk jong ka thok ka syukor. Ka jing shania jong ki para breu ka dei ka ba koridor tam haka jinglong jingman jong Lyngdoh. Tang haki ketien henrei udai ban im bat ban pen i ba ulong uba khuit par rengkat bat ka jing sngorit mensim. Upu beliau bakhat saw ula kentu da ka ba syai kedar ya ki Lyngdoh banlong ki ba khuit haka jing trekam bat ki ba sngorit ka mensim. Kani ka jinglong jong Lyngdoh ka syat phalang ru ya ka jinglong bahok jong ban ai jing ken ya ki jinglut jing sep. Ka pau shenaru ya ka jinglong khut haba Lyngdoh ushim ya ka no ka rai batai syai ya ki jing bat imsngi ban kyar na ka jingle pahu pahai. Ka yeng parish kamdei ka nong kenti jong Lyngdoh penban kadei ka yeng riu Blei ka basyong basa ki breu jong Blei ki bala ai tilut ya ka por ka jingnon jing ki ba penlut por ha ki jing duai bat ki ba imsngi ban penyat bet ya ka parish ka bala pen khamti haki.
Upo beliau ukentu ya ki Lyngdoh ban long ki ba khot bat ki ba syai klem buri ya ki kam ki jam bagi penyat. Kani kadai ti ba kentang jong ki Lyngdoh. Borobor ya ki jing kenjing dia ki ba ya dei bat kalut kasep. Pasat haki riu pat ba ban ya mirjing mut lang ya ka no karai bat ya thu lang syaki para banget ya ki kam bat ki rai ban penroi ya ka parish bala pen kamti haki terpeng jong pi. Lyngdoh ubari tengen haka jingle menle kum uba piang lut usa marway ki para banget ki pet jengai na Hendrai Lyngdoh uba sngoret ubaya kun persya ya ki jingduna jong da ka jingkermen ha Blei upen ya ki dakishen jong ka jing ai Blei. Ha kani ka rukom ka balangkan sayo biang ya ka jinglong ba koridor batkan kring biang ya ki para banget ki ba artatien. Lyngdoh ru unang kiu irat ha ka jing shania teli ki khun mensim ki balabu ha ka jing sharai jong Kabalai penjanai biang ya ka jinglong kentang da ka mensim bariu Blei. Kawai na ki ki banding kong ki baki Katolik ha keleng ka perthei ki la yoi ha upo beliau bakhat sao kalong ka jinglong jingman jong ha ka rukom mani Blei bat ka kenya ka kriam ha ka mas bakhut. Kini ki penpau syai baka don ka jinglong bakentang. Na ka benta ki Lyngdoh kani ka mut ka jingkhot ya ki ban penmenta ya ka mas bakhut tang kum ka kamram ka ba kidei ban pendap hendrai kum ka jingmaya ka ba crowdu. Kani kadai ban penken mau ya ki Lyngdoh ba kaduan kamdei ka rensan hendrai kadai ka jaka kentang. Upu beliau bakhat sao ukentu ya ki Lyngdoh ban wad biang ya ki spa koridor joka balang la ka long lengba ki jingruai Gregorian ni ki jingduai ha ka Latin ni ki jing ubi dhop ni ki jan kentang. Ha ka ni ka jing pentamai Lyngdoh uklalong jingkieng ha pedeng ka beneng bat ka kendau. Kabasau yad hasenda ki khun Blei halor jongki. Upo beliau bakhat sao ubalapan wandur ya ka jing jong da ki snam haki kam mission jong hari Latin America upen kan mau bun sin ba Lyngdoh udai ban yad rengkat bat ki pa jong Blei dei ban yad halor jongki naden ne shakmat jongki hendrai hasenda jongki barabor. Kum ujisu ulai yad rengkat bat ki senran sha Emmaus Lyngdoh udai ban yad rengkat bat ki to ki bala IT kamtam bat ki kena ki bala do jingkermen ki batlat ka jinget bat ki bala sakama. Kani kamot ba Lyngdoh udai ban long barabor uba kloy ban yarap ya ki to ki badan kam jingeram udai ban syak skor ya ki jing ki baki pat Blei ki thu klem da kerki ban penbet ya kita ki jing baro. Lyngdoh udai ban long uba kloy ban don barabor bat ki bre ki badon ha ki jing thia pang kamtam bat ki to ki bajau umat ha ka jing jarjar. Hapo upo beliau bakhat sao la khot ki Lyngdoh ban pensngan barabor ya ki pat runget da ka lenti jong ka jing da ka balek kumta Lyngdoh ukelalong tang unong yalam jong ka balang hendrai usaki uba ya ka jing isen jong ukres. Kabasan yalap da ka jing rehem mensim da ka jing tieng. Ka perthei ka dei ban yoi ya Lyngdoh tang kum unong penyat ya ki kambalang hendrai kum ubriu uba la yoi ya ka khamat ukres. Kini kidei ki kentien ki ba syong khia ki ba upo beliau bakhat sao ulakran ha ka por mas kum ubishop hanong ba Rom. Ha kani ka juk ka ba menta ka ba ka jing persya ya ka jing shisha kala nangjur. Bu na ki Lyngdoh ki la sngo khia jingmut ban yalap ya ka gospel bakhut. Hendrai ukpa bakhut ukhot ya ki Lyngdoh ban yalap ya ka ktien Blei da ka jing shlor. Ki jingkran jong ki Lyngdoh ki dei ban kta bat ban pen keladur ya ki mensim jong ki pat runget ban pen sngo tho ba enda ngila hap hakapop ngimdei ban le ran ban let sya ka sakramen jing penyesuk namar kani ka penkot ya ka mensim jongi. Hapo upo beliau bakhat sao lapen kan mau ya ki Lyngdoh baladak kran ya ka jing shisha da ka jing ka don ya ka bor ban pen KM biang ya ki mensim ki bala thia lengai ha kapop. Kini santeli ki jingken pham kimdei ki rule ba perking hendrai ki dei ki jing betin lenti ya ki Lyngdoh bagian sngo tho bakila jiet ya ka jinglong Lyngdoh Sohblei
kum ka kam bela baki yo bai nong. Henry ka de ka jingkhot bakerpang jong Blei. Publio khmi lenti na Lyngdoh bakin kelas sendet ya ka jing im sya ka jing long bathamai. Henry khmi lenti ya Lyngdoh ba un wanra ya ka jing syakri ka bathamai ka bayalam sya ukres. Lyngdoh ude ban long ubre uba yeng klemret ban kran ya ka jing shisha jing isen jing ring Blei bat uba IT ala de dah ka jing